Perlok ngedon mentah hakni kawi kawa ka banga nadu darit ngajuim ban kwai dok kha kene kawa ha kapor bak khau kitab kinar ben ha bat kajingnya per kisnem kiba ngadang rit kata hakisnem prapu kendai pau ter ka hakene kawa kalong ka ka bahe bha hakene ka jaka ki bun bha ki dok kha bat nya pej mata ngan pen I kan kusaya phi hauni mau kini ki dak man siwa ha ka por bak khau ki tap kinar ben bha hakene ka thain ka jong kani kawa ha ka poliur ka kot hang ne man kasni kane be hang ne badon uni udak ter kadba nang ja ki khau kadba kina breu kina pom me ki khau kitap ka kana hiar suskis ki bat hakisnem kandai phau ka ka poi hang ne kata ha uni bunai jun hakini kisni ha uni bunai jun bat nadu kandai phau ter kanang hiar bat mentau snem le ka poi hadu hang tu hang ne bat ka jing haka poliur pat lada he slap kat noro kat poi betat tang hang ne lane hang ne te ngin pet hang ne nyo I kum ne la ban yo I hang ne kini ki mau ma ha uni mau kini I kidon kidak sin kum ne kini kidei ki ej masi ba ki breu ki kawang hakene ban kwai hang ne tin kwai hang ne ba ki kawang na kene ka ej masi man ba ki dok kha ken daj bai kini kidei ki ej masi te man suapat kane ka man kasni kane be chang ne phiu I kini dak kumto katto ka poi ka nang hiar nang tu ka hiar kumto hang tu we kumba sau inchi nang ne hadin balana nang ja ki khlaw ka hiar hang tu I kini kudak ban man talai bala sinlen lut ka poi satang hang ne kini kini ki mau kidak jo ka kini kidak pun sisa ya ke jing he ka hak por ba mensua bat hak snem ku ba mata kini snem ba mata nan pun iru ya phi balai kalau kum ne pej mensua kini khau sudah mata phi kini kiding la dep thangrang alut la dep pom pathar lut okay phi kene kalum borok kala kumne phi tai pet tu kidi khau ki mensua ka he ba ka khau menta pet ni khau shu ngan I phi pet nui dilong khot udeng bakila khat nak taban thangranga hangne kidon kini tit ayu tu ngam thu ban bam ro yo yap pej mo ter phi yo I
Kini kidak ni pom pathar. Hang ni pinlap ngelap kan ni kecaka batang rangga kan ni kecaka apa kan ni kedeka jakat liu tang rangga peti tapi kiding bakat kini nah batang rangga ni bing bakat rangga pet pinu I mentah balik ngapum ni pet kiding apa mulut ni kena kerudua nangta pila banyu isya tai seneng ro tu su ijerngam hanrai ide tang kila bunyap sudah dan su khlaw berben pini I kene ke ke bahe bah mensua hanrai menta kalau tangkum ni ke te paralok lada phi ya hutengat dan pece kum kini ki bah na batai ke badai bat ka jing terkong jong kamariang nakat jing penduk pathar ki khlaw te sa pec saya mundur seperkat mafi ke bah pidon ban om